peniap ka Israel sia uwepat uhe officer jong ka Hamas u Ismail Barhum haka jinsya tombor da kaling sun hakasa hospital Nasar kajing her tmaling sun jong ka Israel kala theri ka Nasar hospital jong ka kasa haka nong ba Khan Yunis basya tela mingi haka singi ublay haka ba kala yo ban peniap ya weu di court jong ka political bureau jong ka Hamas kad ba udang syak sumar haka tei ke hospital ong ketenat patai kubor AFP daka basot dia ketolong kubor naka seng Islamis haka juk kepor ka riutar sekala yathu ba om lunai ka sangut ki balayap bat katto ka dengut ki wepan kila mensau kat ba kisipai Israel kidang betengnya ka kam Hamadan haka sastrip ka bala syak penjot haka tma kajing yap naka tma kabajan khat prabanai kalong palat daki po hajar ngut ki mensim kila duai yala kacing em ong ka kubor jong ka tenat ka koi kia jong ka Hamas kinong kasa kila jurip ya kane kacing julor hadin ba kacing terling sun jong ka Israel kala ter ya ka wei ka yang sak briu ha Khan Yunis ha ka singiu blai kisipai Israel kila peniap yo di court jong ka political buria jong ka Hamas u Ismail Barhum laong ka telong kubor jong ka Hamas kabala kerpat banumpau kerteng kenang ban keren kham lai luj Barhum ude udi khot basau jong ka political buria jong ka Hamas ubala sya peniap ha ka singi bala dep ha ka ba ka Israel kelas tang biang ya ka jing thombor lingsun ha ka te ka than kabala penthot ya ka jing sangat thma kiling sun thma kila bom ya ka kamra sumar ha Nasar hospital ha Khan Yunis ha ka ba Barhum udang yo e kajing sumar hadin ba ulaman saujur ha kajing syak tombor ha kaling sun kabala tmu ye kaying jung u ha Khan Yunis ha ka pormen step jong kesi balang baladam kilat pathai kubor kila pen i ye katei kabadon kumba sau mala kababon kam syam la syak penjulor laik no tang kading kabala pathai ha ka wei ka banta na ka wei ka jika kiu u Israel Katz u menteri dari jong ka Israel ulah penti kena bahaka kerwo ketenat kalaong bakala siat ya ke hospital daki tiar siat ki bathi kena hadin bakala pen embiang ya ke jing tip babnia kalaong baka thong kadai bandon ka dikhot bakongsan jong ka seng leno Hamas ka batre kam hapo ka plau jong ka Nasar hospital ketenat ka koi ka khia jong ka kasa kabala penyaj dak Hamas ko ong baki sipai jong ka Israel kila shoot thombor ya ka jaga sumar kabadon hapo ka Nasar Medical Complex kabadon bon kinong pang bat ki breu ki ba mensau bat kading ka bahe kala bathai ha ka tei ka jaka